ngathai ngam bang penong ban kerpat kam dei nri ngakmi lenti baki pai ba ki barang don kata kejing syania kejing semua syania ha kejing ya lenti ki jonga hanika jeli kumlo ban saindur banya perwandur ya ke nak bahasa ka bakhamba mlei tamarwai ringkat lang kan tingang it scam bakin yawan ban plaj ka por ka koridor ke jongpi ki bam subit banele ban simatai celebration jongka mai khalia dia populo kila banya donang ringkat bat ngilang hani ke jaka po maran malki haka por si baje no pai ngin sedang ya jalang barang it scam baki pai ba ke don ke jing syania ki nomor ngampat jupan atatin kumu brio uba lasei lembaga ni ke jeli politics lembaga pai ba ngampat jupan atatin bat ngampat jukeria parti menu-menu ngampat jukeria konstituensi menu-menu ru bat ngampat jukeria nani pedno nak nongrim ti bakin soba ban plaj ke por ke jongpi namar kani ke bangin le kalong nak banta kalawai kumungin perkhat bat kumungin saindur nang ni sakmat ti kita kiba don sya ke jing sokhia ke jaban riu kiba don sya ke jing iet ila ke jong jaban riu nai perkhat burom bredno ke burom bu ke burom selendet namar ke bangan yai pen kan mau biang bangin le yu nyewat ke burom ngin be ke burom ai ka burom kan wanhi henrei tang ko wengin pen kan mau ba ka bakut jong jing imru wai kamet la jong inom la panra tinginom ya be thong prat ita ka burom namar de ka burom ka pelong ya san post nem haji lenti jong ka jala mikhalia satang khdia kanta ngimpat chem la doni e ka ban penti kana ya ka lawai ka basingan ka ban long hok long trai na ka ban ta ki long dien ki pateng ki banang khas ning slapertai nga khimi lenti nga kerpat ba penya donang ringkat ba pinwan sene ka jalang menginyo ya kaban rakhi ya kawai kor kompat ya mai khalia dia dak menginyo ban le burom katu kan ni ki badai hok ban le burom ki ban itu kerpang bakin long sya kita kinong no senyang yala ya kan ni ke jait ban rio ke jongi bade ka sti di brokoi pajba ki khun samla ki parado ki parasnam khamtam ki khun samla jong ga briu nyau trep ki basa khamtam hang ne po sor shlong ki ba phila ban ya poi wat dalaki jong ki kijat te ka ei ka ba ngasaki bat ka ei ka ba ngasngau ban ai ka jing khublai bat ka jing perto kerpang ya ibarit ha ka ba ki ba bun ki agenda ila bu hakmat jong ka sorkar kem ki pajba ngi khmi lenti ba uput usam ka ILP ki reservation polisi kin longkum ka gift nak benta ki pajba jong ka jela ha ka jing rakhe ka jing dap san posnem jong ka jela jongi henrei menta ngimpat urlong ka ei ka ba urlong na benta ke jing angnut ke jing khmi lenti jongi ki pajba henrei leng ba ka jing tristum jong ibarit adelbat ibalong inomi khmat jong ka ribet ka judgment riu nyau trap jongi ngila yo ya ka wei kata ka gift ka baong ka ba kom ki khun samla ki ba wat kam wat jam ngila yo ban extend lane ban penjelan Jakarta thungkam thungjam te lese kani kan long ka jing kerku nak benta kalawai jong ki khun samla namta kalawai jong ka bri nyau trap jong ka jalahi bro ka wei te ka ei ka appeals na kaliang jong aru ka ni ka por ka long ba kom kadak ka jing pertu bat ka jing ai khublai kerpang ya kata ka jing lan la dia jong ibarit adelbat nak benta kalawai jong ki khun samla namta kalawai jong ka jat ben riu nyau trap jongi ngin yawan ban ai ka jing kersan ya kasngi ka balasai ha ka por shibeje no phai sngi hapo madan malki ban ai mensim kerpang namta jong ibarit adelbat bat ngi kersan pura ya ka ka ba ibarit adelbat ila len la dia ta kalawai jong ki khun samla kalawai jong ka jela bat kalawai jong ka ribat ka jat ben nyau trap jongi tinga kerpat khamtam ki khun samla ba ngidei ban ai ka ti ka mon ka ti ka diang khnang ban nang yo mensim sisu bat ba kalawai jong ka ribat ka jat ben nyau trap jongi kadang im bat kadang pernai nang ne sakmat